Ki nongsynshar jong ngi ha ka balang, ngi ïa don lang hangne, ki nongsynshar jong ngi ha ka ri ka jaitbynriew. Nga shu kwah ba ngan buh lang ïa kawei ka long ba hato yn don aiñ mo ha ka sla pyrthei lada kam don ka jingkitkhlieh? Haba ïakynduh ïa ka kynthei, dat la ka dat, shoh la ka shoh. Ym don aiñ. Namar shisien bym don ka jingkitkhlieh, ym don aiñ ruh ha ka sla pyrthei. Shisien ba ngi la duh ïa ka jingkitkhlieh, ngi la duh ïa ka jingim baroh kawei. Balei ba u Simon u shah kren katto ha U Trai jong ngi? Ka daw ka long ba um don ka jingkitkhlieh. Ngi ha ka synshar ka khadar ha ka ri jong ngi, shi tyllup jong ka ri India, ngi don ki hok kiba pher bapher, kaba ngi ong ki right. Ki hok kiba pher. Ngi don ka hok ba ngin kren, ngi don ka hok ba ngin laitluid, ngi don ka hok ban leh ïa kino kino kito ki hok kiba la ai na ka bynta jong ngi. Ngi don hok te. Da leh kumno kumno ka hok ka long bad ngi te. Tang ba ngi hap pyrkhat ïa kata ka hok. Ïathoh u khun ka ïing. Ha, ka DJ kaba jrong katne. Bom la ka bom 12 baje shiteng miet ruh katba u kai u para marjan pat. Hop hop tang bom kut i sien noh. Don ka hok mynta? Don ka hok? Ka don ka hok, hynrei ka dei ban don ka jingkitkhlieh ha ki hok baroh. Nga lah ban kren laitluid ïano re ïano, hynrei nga dei ban tip ba ha kata kaba nga lah ka dei ban don ka jingkitkhlieh na ka bynta jong ki bad jong nga. U Simon um shym lah satia. U Simon um shym leh satia ïa kita kiei kiei baroh. Ngi kum ki nongïalam, phi kum u kpa, phi kum ka kmie, kylli ïa lade. La kato ka hok, la kato ka kam kaba phi leh man la ka sngi, ka dei ne em ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti? Ngin hap kylli ïa kata. Ngi leh ïa kato ka kam man la ka por, ka dei ne em ka jingkitkhlieh ïa ki khun na ka bynta ka lawei jong ka jingim jong ki? Ngi sdang ban ïa kamai suk ha kane ka pyrthei khlem da jaw sep, ka dei ne em ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei jong ki khun? Ngi im ha ka pyrthei da kaba ngi kamai kajih da ki lad kiba pher, ki bym ïadei shuh ha ka imlang ha ka sahlang, la ka dei ne em ka jingkitkhlieh jong ngi ïa ka lawei jong ki khun kiba ïeit ki jong ngi? Kane ka kyntien kaba U Trai Jisu u la kren ha khmat ka jong u Simon, ka dei ka kyntien kaba khraw haduh katta katta na ka bynta jong ngi. Ngi la bit, ngi la biang ha kane ka pyrthei kaba ngi im. Peit ïa lade para bangeit. Katno U Blei u kyrkhu ïa phi? Katno phi lah ban ai sha ka kam ka jong U Blei? Kata ka dei kawei. Ïoh long kum u Simon, u Simon u dei u khun jong ka lak, u khun jong ka putit, katba U Trai Jisu u rung ha ka ïing jong u, um nud ban pynlut 10 tyngka ban thung pynïang. Kat kato ka spah kaba u don. Kumta para bangeit ba ïeit, kaei kaba U Trai u la kyrkhu, kata kaba la kyrkhu, ka dei ka jingkyrkhu kaba ngi ruh ngin pynphai sha ka kam ka jong U Trai. Ki para bangeit ba ïeit, nga kyrmen skhem ba kane ka dei ka bynta kaba khraw na ka bynta jong ngi. Lada ngi hi ki kmie ki kpa, lada ngi kiba la heh kiba la san, ngim don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka pateng ka ban dang bud, ngi dei, ngi dei ki briew kiba im ha ka kam pyntriem kaba khraw tam ha kane ka pyrthei. La dom don jingkitkhlieh, ngi dei ki nongseng ïa ki kam kiba triem ha kane ka pyrthei. Kaei ka jingkitkhlieh jong ngi ngi don? Ngi ïohi ïa la ki jong ki khun ki kti kiba la im kane ka jingim ha kane ka juk jong ngi kaba mynta. Phi ki khun ki kti, phi ïohi kumno ba phi dei ban im ha kane ka juk kaba mynta. Ngi ngin sa leit noh. Ngi dang shu tip tang ïa ka kyrteng. Ngin sa leit noh na ka pyrthei. Phi ki khun, phin sa ïashong bad kane ka juk jong ki technology kiba thymmai. Phin sa shong. Phin sa ïathiah lang bad kiei ki AI, phin sa ïathiah lang bad kita kiei ki jingshem kiba thymmai. Ko ki khun, phi ju pyrkhat ïa kata? Phi ju pyrkhat ne em? Phin ïa im lang, phin ïa shong lang ha kano kano ka jaka bad kita ki technology kiba thymmai, ki artificial intelligence. Phin sa ïa im bad ki. Kaei kaba phi ithuh ïa U Trai Jisu ha ka ïing jong phi ha ki por kiban nang wan? Ko ki kmie, ha shuwa ba ki khun, ko ki kpa, ha shuwa ba ki khun kin ïoh mad ïa kine kiei kiei, kaei ka jingkitkhlieh jong nga bad jong phi? Ïoh ba ngi long tang kum u Simon, ïoh ba ngi long tang kum u Simon ha khmat jong kane ka nongpop kaba khraw, kaba la ai ka burom, kaba la ai ka jingnguh ha khmat jong U Trai Jisu. Tang na ka daw ba um don ka jingkitkhlieh na ka bynta ïa lade bad ïa kiwei pat.